Kajim Kristan kaya phe na ki wei pat ki bang pat long Kristan. Kajim Kristan kaya phe na ki wei pat ki jat pen riu ki ba priang yo Jisu kum long penem. Amat kaba nginia pelet jumut. Kadai balai kajim Kristan kalong kaba kerpang hadu kata-kata. Balai pa kajim Kristan kalong kaba kodor hadu kata-kata. Kajim Kristan kaya phe na ki wei pat ki bang pat long Kristan. Kajim Kristan kaya phe na ki wei pat ki jat pen riu ki ba priang yo Jisu kum long penem. Kajim Kristan kadon kador kaba krau kaba ginomla ban thiet lani ban siu do reka. Kajim Kristan kadon kador kaba krau hagnen pothe. Namangta kajim Kristan kalong kaba kodor lani nyila banong kajim Kristan kalong kaba kerpang hadu kata. Kamdi namar bengiyo yeki kaba kejado. Kenal gowe. Balik kajim Kristan kalong kaba special hadu kata. Kamdi bengiyo yeki kaba kejado. Hak kabang yong hak tin foreign tin English materialistic. Bunsin ki Kristan ki badon hane pathai don apni jokhi ki ba sopho bakla ban im kajim Kristan ni im kajim Kristan kemut ban dap ban biang kani kajim ko jado na ko ban wenno kum kita ki jipkan hane ko por manta ban im kajim Kristan kamdei yangi bangin yo ya kaspa pho kajim Kristan kalong ka bakodor omdei namar bengiyo ya kaburam breu omdei bengiyo ya kerdan omdei bengiyo ya ka jero ni kiwe pan dani ni breu banyo ya ka praise ka jero ni kiwe kajim Kristan kamdei ya kata na ko ngin bu so selo di kata kajim Kristan kalong ka ba special hadu rata omdei namar banginom pangsyu inom sidomsyu dan kibir ki perkat bakla hawalong Kristan inom pangsyu inom sidomsyu kata kali ke perkat ka bakla kajim Kristan dalam ke special hadu rata om namar bengila ban im pahu phai ban im kajim ko pahu phai kebatap ko biang terbangi ang ke sentur sungi ngini yo kajim Kristan kamde kum kata kajim Kristan dalam ke bakodo namar ki don ki ka penginya phai na por sapang kajim ka kajam sim na kwa ngini phai Siki ki bakajam stim. Balayu bagani kajim Kristan kalau kodor ke special ke bakerpang namang ini pai siki ki bakajam stim hani kapor ke benta. Ngaku aban pihak ki sandli ki benta. Balayu gani kajim Kristan kalau ke special ba namar jonga ba jongpi. Namra jonga ba jongpi. Ki belum ki khon ki jong boleh. Kani kajim Kristan kalau ke special ke ba kodor ke bakerpang hadu tata. To kemat ke benkong kabang kwa ban yang liu jimut hana upor kalong kajim Kristan kare bakerpang namar balathino yangi dagador kabarem kajim Kristan kalong bakodor ka special namar lathien yangi dagador kabarem kamni kador kabata kador kabarem hadu rata bani ini kador kabarem omdon bala asyu ban siu ka kablong syabar kasi perkat kajong beriu. Kabang inom na ban kot ban mundur yang ni kador ka barem. Kabaw belai ratit nanda jonga ban jongpi. Kajim Kristan kade kerpang kabang special nama ratit yang ni kador ka barem. Maju perkat baw belai ratau yang ni. Yang kijing tau kijong belai lati keli ya ki beriu ki badan hane ka pertai. Kamtam ham ni keli na ki Kristan. Pinai ki kawin ka kinjubab nga soto kajubab na ki ka basay galong bangilong ki jingtaw ki jong blay ba ublay wa taw ini hawi puli na kitab Genesis uday ublay wa taw ini penuan dori ini wasna penuan dori ka jim ka jongi hanray ublay wa ban thiet pa ini wa taw ublay wa ban thiet kalau ki ka ba kala ka banginom na ang motor ya tiar ka banga ngasna nga ban thiet kala ki motor kalau begitu ikut you see poi sibit sering mentah beli bahap tiet
boleh hak tiệt tôi nhìn phai nó tiệt cái trong play nó po cái mata nhà puli ikit khot ikit nong ya cái kalau thọ hak tiệt trong play bau play lo tiệt ini dak dor ke badan ke benta ko kong ka bang kwa ban ai nó po lang ba tiệt trong play ka long ka sti ban kong kinong korin kalau nong ka ban riu ka ni ka khot ka ba al po neng kong kinong korin kalau nong ka ban riu ka ni ka khot ka ba al po pe ka tin trong play kong kum ni namar la tiệt no ye phi da ka dor ba ka dor ka badan kador ka bakrao ba la thiet ingi ka dor ba tina makata tu penaborom yo blay haka met bat haka men siem jong pi ki balong ki jong ublay la thiet ingi ka dor ba no makata la thiet ingi ka met ba la thiet ro ing men siem ka jong ki balong ki jong blay nang ta ban pas kem sisu yang ni ka benta lagi puli ka sti ben kong kinong korin kalau nong ka banyo kani kat khot ka ba apply la sis pa ke nya pi da ka dor ti wan long pi ki mrao jong ki breu hang ning siam pa la sis pa la thiet da ka dor ka ba rem la sis pa kani kan ti sis pa ka de ka ba jelio hado ata ban sis pa yau nu mrao Rada ununu breu kwa an play lo yu mrao uhaban sial ka ka dor ban pelaj yu na ka jing sate sakom ban pelaj no yu na ka jing mrao usla jisu ru ban pelaj ngin ka jing mrao ji ko pop uhaban thiet ngin ka dor ka barem usodan holo te lo khomi ki breu lo te ni kinjri ki jung ula ela mrao ki breu ha ka pop ba ki jing thala ki man yu na pothe usla jisu uhaban thiet da ka dor ka barem ban habau jisu ula thiet ini daga dor ka barem ula thiet ru ya ka balang ka jumur snam lagi puli ki kam ki apostol ko nang ba arpo ka khot ka ba pra ki kam ki apostol ko nang ka ba arpo ka ni ka khot ka ba pra tu nya puli lang ya kini kentien jula tho ak tiem ka jomble tu sumar syapang yale ba syapang ka kan hon baro ha ka ba mun siam khoi ula pelong ye phi ginong sharai ban sa ya ka balang ka jomble ya ka ba ula thiet da ka snam ka jong ui ha ba gidan po ka balang ini so po ini ko ye ti sha bali gidan ha ka balang utra jisu la penyang ya la ka jong ka balang ka jong ka khoi ka balang ka bam betingit ka balang ka bam dan ka no ka pasti ula thiet ya ka dor ka ba ka long labak snam ka jong ni dan ha ka balang ini so po ini ko wei ni dan ha ka balang dinaman ba utra jisu la ban thiet ka dor ka ba bun sin adon wat ha pergi Kristen do kita jisu tho bakla ni dan po balang namar pa imiye pa ye jung na shwa kya long Kristen kan ka balang tinggi ni dan ha ka balang dan pat ki ba su perkhat bagi sibut teneng ngibot ya kurim man ngibot ya kurim ani ki kon ki ti ngibot ki me pa te ha ni ko por ko manta ni no wen ni kum kita ki su perkhat jo ki e jo ko perthai ni dan ha ka balang ga dei namar bagi sopo ya ne ba try ji su la thiet yangi ba la penyaso syakamet ka ba im ka jongo nama kata uji su la thiet yangi uji su dei kenra dei try jo ka met ba ka men siem ka jongo hau ji su la thiet yangi ni de ba so tho ba ni dan ha po ka jing lam ka jong blai ni dan ha po ka jing sharp control ka jing ka jing ba la wei ka dan ha po ka jing sharp control ka jong blai nama thiet yangi dei try ji su ba kam try ya ka jing ka jong i wei bai wei ngana ai pi ka nu sa ka bret ba ha ya dong ba ka wei ka showroom mani ka jaga di kali hapo banari lani hapo mudrina lani kumta teter lani le lani hapo rani motors lani le ni kwa ni tenat ya wei kali ba hapo ya ti ni kwa ni kali ka jomi dia bagi ya ni tenat ya kali ni le kum no kan Nilai kumlo badio ya kali. Bahkan long bagi ngin long try ngin long kenra ya kali. Ngin ka malik basio. Batie. Ngin lek hapo counter ngin lek ikan do yu manager. Yong
ba i khwa ai ru kali katai kali itenan ni sei ke pisa bagi thien ni penbiang i kot kisla bagi thien i ru kali ba habila thien ka tu ka kali kadai ka jonga ka tu ka kali kadai ka jongpi ma ada man siu ada man thien ya ka ba wan penia i ru kali dei utu ba thien bolong kendra bolong terai udah utu ba thien te ka jiam ka jonga ka jongpi ru ngilong ki kristan ka jing kolong pas special ma don ma control yengi don balong kenra lo jongi om syuk mangi menyelak ban lek try e baro ndeu try jisu ulong kenra jong ngaji im ko jongi baro uban kontrol uban peniai na rong sedong banga soto ile banga ngalong tang to remote control ngat soto ha pe television ha pe tv hinyan channel le ko an pe hinyan itu remote Kajim Kristan dari kata kalau siapa ni ya jauh play, ni orang ki remote control jong play, om syuk remote control jong soitang, lalu ki jong nak percaya, kita sopan nak percaya, ni orang ki remote control jong play penyai, ya kecil jong ni, nama tak ada boleh kecil ruai, kau bah, ni saya ruai, bang tu kecil ruai kau angkum ni, le kau montrai, tu le mami. Le kau montrai tu le mami, yang kecil kau jonga. Ngalong tak ada bersa, ngalong tak kiu kendo le kau montrai. Peniat mami yang kecil kau jonga. Tak apa memang. Namar ngilong kau utrai ulah kiat ini, tak ada kau beren. Tuh kau bentak bah, namar kijrong kita syukur kiai. Lama keren sepang kita kecil Kristan, kalau kau kerpang kau spesial, mereka sangkli, aku apa keren, apa ni kau por bentak. Makapor kalian. Tuh kementak apa Kajim Kristan kadai kata kabelum kodor kadai kata kabelum kerpang namar bangila yo ya kejima. Ngila yo ya kejima. Kejima nang no. Kejima no play. Batau yang abi abi. Kejima nang bau Yesus Kristus pasaya kalau gede pernah. Lamap no yang kipop kijing man kijing rengkang kijing ibaro kijing sniu baro ngale kata kijing Kristan tadi kau special kau bakar pang hadu ata om dan kau wei pat takut om dan kau wei pat kayeng bisa kau bakam krap kau lapan map no hipop kijing aku jempi di tamu Yesus rasanya kalau di mana kijing Kristan tadi kau long kau bakar pang nama lama no ya kijing kijing aku jempi lagi pulih kasih Hebrew kan ni kalau nong kaba sipo ko an puleka magi long ki kentian ki basontonan ki basoba Hebrew kalau nong kaba sipo bat kan ni khot kaba khatnyo bagat khot kaba khatra kentian ki bang kumne bat ye ki pop ki jongki bat ye ki jingpalat ki jongki ngan om ken mau shu ye ki pop ki jongki ye ki jingpalat ki jongki ngan om ken mau shu nang tak khot khatra om ti ha kabadon ke jing ma ye kini om del shu ke jing ayu nama kapok Jisu lah saya sisian ro dik na ban pumi ke jong kesnam ke jong balong bak senam ke jong ulama no ki pop ki jongi lapung khoi ki ban ki pop ki jong ki pop ke jong ma ke jong pi kan usli ki pop kapok ki beriu lale kan usli ki pop ba manga ma ping lale tapi si mi ukuran bantok agar register bantok agar notebook ke jong pi le se ki pop ka bang minum la ban batai kung siap jong turiau ono ruai sim sim ki pop ke jong ai lo kung siap jong turiau ba ma siu ban yo ande try lo pun khoi lo ma no ban wong ni kentien ki pop ki jong ki ban ki jing palat ki jong ki nan om mau su bun sini ke jing bakala ke jong a ko jong ki don ki bre ki ba ki jong bakala ki jing tuna ki jong i wana du si jing ya kim la ban ma to se ya mam no ya suk no to se ya ku play ti no MP ma no so kliang don bet so kliang don bet oh ingri ka no ingri ka mensim om kwa ban ma makra ti jung play kong ra pi ya ma ikren kang ju ki we ukupa ba hamneng ru uno ma nama ukupa ba hamneng jungi udah play jung jing ma ukupa ju ba hamneng udah play jung jing ma lagi beri kim na apa ma iwe ukupa ba hamneng uno ma ikren kang ki jungi
Namakta ublay juga jing map ubla map no ikiran kang ki jungi baro bala pengkut ini hoy hui pulis isu na ki kam ki apostol kani kal nong ba a kani kal khot ka balai pufra tinga pom puli ngin ya phan ti ka jung blay om mi shukran da krim bri ku jungi tinga kwa ban pensyai ban peni perbuat na ka tien ka jung blay kam ka apostol kal nong ba a kani kal khot ka balai pufra pe kri jung blay ka kum ni ti u Petros ulai thu haki to phen kala ka bomot but on penbaptis ya phi way pa way haka kerteng ka jung Jesus Christ ya ka ban yo ma kipo kala bomot pediang yu Jesus ban yo penbaptis ya phi kerteng ka jung Jesus Christ ban nanta wong shisho ya ka ban yo ma bi kipo ma pipo ko Kristen kati kata boleh ma pipo ngayo ban priang yu Jisu nya do ka cikla bomot la kha asin ngi la khan ko ban sim no mak tang yeng am ne ka cingai yeng ka cingai nyim dan syu ka cing program nama lama mo ingi lama ingi ka jim Kristen kati ka cing im ka boleh ma kati ka cing im ka boleh ma ha ni boleh tingnya pai sekebenda ke balai pat. Balai kajim Kristen kalau ke bah kerpang hadu data. Kajim Kristen kalau ke bah kerpang lani ke bah special hadu data. Kadai namar bakadai ke jingim ke bah penyesuk. Kajim Kristen kadai kita ke jingim ke bah penyesuk. Kajim ke bah penyesuk bad ulai. Kajingim ke bak krempat yasuk kadai kajingim ke bak kodit nak ke bak kodit tam ini kenal kowe kajingim ke bak krempat penyasuk kadai kajingim ke bak kodit nak ke bak kodit tam nangta kajingim ke bak kremyo yang jing penyasuk kadai kajingim ke bak dap tak jing septin kajingim ke bak dap tak jing kuslai kajingim ke bak dap tak jing sosi kajingim ke bak dap tak jing kulmar hak jing mut jing berkat dan kajing la don kajing pisah nyinang thia nyinang dem nyinang syoban lej banwa kada kajing pisah kajing la larai kajing em kajong a ba kajong pi ompat penyesuk henai aingu habi puli nak ti kajong play ba habang priang yu kisu kumnong penemu jongi nyidon kajing esuk dan ka utrai anamla amklet yu tu khon sarong awya bla perseruai ke sepak kapo bla pet jangan nak yang kesem bla pet nok pa jumu bla pelut iki barok ki baudan bla em kata kecingim ka bla persya yo boleh bla em kata kecingim ka pahu pahai bla pelut lut iki barok ka baudan bat hadin kini iki barok ukun mau ya ka ik badan ka yeng ka jumu ukun mau yo pa jumu namakta ula let bawa raikut halde banga don kam bani syam yang upau jonga don kam kai ban punya soklo kan kini kai balo ki bang le ajim ke jonga ngapan surwaya ke cingim ngapan jot jak ke cingim ke jonga nama tak don kam bangan le ban punya sok si isin ban upa jonga don kam ban le ban punya sok ya le upa ni ke ke bang syam nak ting jomble upa jong ni ukur sarong awya khot subhayu upediang subhayu bat da kajing i ulah pediang i sekayeng kajong la penyesu hadi kani ukho sorong awya udan pediang kajing suk kajing kemen jong kajing kajong wada ulah long da ulah jot ulah sakama ulah jangai no ulah jong pa henry khadu ulah wan biang ulah kendo biang bat ulah yo ya kajing suk kajing kemen sai sian pan kajing kajong i ru hoi ngaya sakama na jangai no boleh na penjot yal de henry lambak ka ci penyesuk ngilong kikun ki jomble ngilong kikun ki jomble ai puli na ketien ka jomble na ko puli lambak ni ka sibar kinong korin kanong kabasan tungi pa ibanga ka sibar kinong korin kani kanong kaba san kan khat pra haru arpo mana puli lot ini kentin nomor kilom ki khot ki bajrong
dekat kat pra hado kebar po kentian ki bong kumni ti ki baro ki long no blay bla penyesuk no yangi haldi hi dau Jesus Christ bar bla IT yangi ya kajing pentre ya kajing penyesuk kata ka long bau blay unang penyesuk ya ka pertai haldi hi ha ukres Kerana nyau yaki jing palat kijongki bar bla buti hangi ya tien kani kajing penyesuk nama kata ngilong kinong kit tien siem na kata ukres la kumba ublay ukurpat ya pidangi ngidwai hir na kata jong ukres tu longpi ya kiba penyesuk bat ublay tu longpi kiba penyesuk bat ublay nyanyo bo ublay la pa ya Jesus Christ hul ba ije jongu ban penyesuk namta jonga bat jongpi te shushu na ki rom kalau nong kepesan, kani kada khot kaba sipo hadu khadwe. Dengan puli biang ni kai kaba siap jong boleh roto. Siap kabalang kabana poru. Iki bangai tu na poru. To kalau nong kepesan kada khot kaba sipo bat khadwe. Nama lada menbangi long jinong shun. La penyesuk no ingi boleh. Dak jinyap ukuan jongu. De kamtam sipun. Hawa penyesuk yangi on penem yangi da ka jingiem ka jongu bat om tangkum ta rengi sok menru bo blaihi da utrai jongi Jesus Christ da uba menta ngilayo pediang ya kani ka penyesuk ngilayo pediang om sho bangin nyin sayo pi hau sha jong lei pho ya kani siti om ne ba utho bangin sayo ne wong ba ngilayo pediang ngilayo ban pediang ya kani ka penyesuk jong blay lembau Christ Jesus habi yem ko jongan ba ko jong pi rawa kata habi ngila yo yang ni ci penyesuk yang khmat jong blay da ka jinga ye ka jugu ngila ban em mana ko lemba ka jinga ye ka jugu nama kata ka ji em ko jongi ka de ka ji em ka penyesuk ka ji em ko jong Kristen ka de ka ji em ka penyesuk nama kata ngim sep ting shu ya ka jinga Kamde shu ingi masih tinggi yang jingya, ngal jingya kawan. Nama ka jingim ke jongi, kadai ke jingim ke bau bulai, kalau penyesuk. Ngidan ke penyesuk bau bulai. Hoi ke jong bulai ka tau ang ni kaum, bangi ngilong shun, men suang ngilong shun, ngilong syabar, jong ka hima ke jong bulai. Hari mentah la pediang ingi, la penyesuk no ingi. Ngilong shun. Hari ngilong kun bai je ke jong bulai. Bala pendikena ingi. Bengin rung, bengidon, hapo ka hima. Kajumu. To kamenta kabasau. Baliu kajim Kristen kadai kajim kabakerpang. Kajim Kristen kadai kajim kabakerpang, kajim Kristen kadai kajim kabas special ba adurta. Nama kadai kajim kabla sya shon sya. Kadai kajim kabakumno kajim kabla sya shon sya. Tipin song plumar kajim kabla sya shon sya. Kunugen sya shon sya ting sai phai nang ting jong blai han ko kom ba ta ka jing Kristen ka le ka jingiem ka ba sya shon sya ka jingiem ka ba sya shon sya ki jong blai ga itho yangi ba u blai u itho ya ki jong u blai u itho ye kita ki ba long ki jong u nang i puli ka thi ba ar ki muthi ka ni ka nong ka ba ar ka de khot ka ba khat thanda Uti jumlah kong bau blay u ito yala ki jong ki breu u blay u ito ya ka jingim ka jonga bat ka jong pi namar ka day ka jingim ka sya shun sya sil ka day ka jingim ka sya shun sya dawe daw mersim khoi sya shun sya dagay daw mersim khoi hangni isni bon ki berklai ya klan si phang di isni khado hawi pai ki YouTube ni bon sin Agi jingelap nyui yauta unriu spa unriu unriu yang ba osa shon sharp no iki breu brang ne pertai rengo if you wanna ship ting ne ko por apa yelap ini ting ko jong blai kan jingem ko jongi kam dai ko shon sharp ko unriu spa unriu brak lao ne ka jingem ko jongi ne ka jingem ko special no ada ban shon sharp ini dak ka bor ko jong masim khoi ada ban shon ni ka nim nong shu te ko pertai nim dai ki jong brak lao nim dai jong ko pertai nim dai jong ma jing sin sha jong ko pertai re ni dai jong boleh. Maka dah apa? Kita khat kantau puli kitab cipun pau.
dan ki bas sutrim ki bas homa na bangi pai pat hak jing Kristan ke jung ublei u itu ya lagi jong ublei u tip ya lagi jong bar ublei u suma ya lagi jong bar ublei u yalam ya lagi jong kibreu jong namata wat ki kuslai wat nong kuslai wat nong shifting wat nong martatin namar ublei u tip ya lagi jong ada penchan sya ngi puli nak neka city kinong Ephesus konong ke benengkong tingnya puli ya kami ya puli jemut aka city benengkong kinong Ephesus konong benengkong nanta kan ke khot ke bakhat lai bat ke khot ke bakhat sao khat lai bat khat sao to ti jom plei kong kum ni napa jonga bat jumpi hau mapiru haba Filius ngowi tien ga shisha ka gospel ka jepen jongpi hauba haba phila ngejru ya ka gospel ka jepen nantala shonsha bipi da umsim khoi ka jingkular phila priangnya gospel phila ngej ya ka shisha jong ting jong blai phila ngej ya ni jisu bolong pnem bo simet jonga bo jongpi na priangnya u don ka bor ban penya ja jim ko jongi na priangnya u jisu u balong kum tau nong sispa no penisuk ya ka jim ko jonga ko jongpi de hang ni ken ba son sharp ya ka jim ko jonga bo jongpi la son sharp ya ka jim ko jonga bo jongpi ho pol tho kinong Ephesus Kiprangnya kabalang kemudian po Ephesus kadang hapdeng jong kita kenong pak kebakrau oh kita sibun ki kemudian po Ephesus kita sibun ki jengele kita sibun kita ki jing itenat ki rong kiruk ki jing pentame ki jing pentaba ki jing kering ki jing pa ban pen ngop ki beriu ban pen ngop wat ya kita ki balong Kristan lagi por miswa po Ephesus por usim pulang mantap ban remind ban pekelmau ki bangai ki bedang po kebalang Ephesus bagi ki long ki bekerpang kita ki bangai ki bedang po kebalang kita ki bekerpang ki bala syak ban shon sya om syu jong ne pertai hande la shon sya ki dau masih bukoi Ephesus ko nang basau khot balai po lagi puli ko om kum ni to wat pen so si pi yau men sim khoi u blai dau bala shon sya pi hadu kasmi kajing suspa wat pen sofi yo musim koi jong blai bade ban son sya ba kajing ko jong pi wat pen sofi yo musim koi bade ban ai po kajing ko jong pi bade ban son sya hadu kasmi kajing suspa puli shu orang sti ba ar kino kodin konong ban kong khot al huai hadu al puar ti jong blai kai thu ingi nak si ba an ko rin nong man kon khot al puai ro al puat kai thu ya ka ju ken tier ma da pan shon sha bi ji mo jongi do mun si mo khoi bala ai ru ya ken senja ka bolong mun si mo khoi ni don bang na yo ya ni senja ka bolong mun si mo khoi ha ka ji mo jongi ha bi ya kran se phang ka da ka jingwan sha no ko jong ki su ya ka nong le kurim ka ju ka nong le kurim ka ju ba ha bi ya kran se phang nong le kurim baru apa yang ini supo, kayak gini kan oleh kurim kau jom Yesus Kristus, kan oleh kurim kau jom Yesus Kristus, kayak kau barang kau jom kau bangun masuk siapa, bangun sim no eka, kiai balap menurut benda, hak tak kajing kawai, jom kurim kau jom kurim berat, kiala kibalap benda, kibalap ban sim benda, hak tak kajing kawai jom kurim kau jom kurim berat, bak kata oleh kurim, kita, kibalap don kena kesenjat, kibalap yo ya kesenjat, natai supo abang kesenjat, kita kajing te. Jing te kula nila don yang nek senjat ke jong musim jong blai ban yin don danta ha ka jing khawai shong kurim ke jong kurim bra kani ke jing sil lani ke jing shon sham kapen pau ya ke jing pen shisha kapen pau ya ke jing pen scam ba kapen pau ya ke jing long try ownership kino ki documents kino ki code kisla ki ron kam ki jonga ku jongpi la long ka birth certificate la long ka ST certificate la long ka driving license la ni kano ka code ka ron kam kadon ka jingsi ban pentikina ban pen shisha ban pen scam ya kato bagade ka code ka jongpi
on don malak makam trasyo mali masil ka kadi ka kot ka jompi tapi bo da kawe keteng kadi persya ya kaan pipin kenya kaan kadi ka keteng ka jompi ale masil ka ya ka jim ka jonga ka jompi ka jim Kristen kadi ka bada ban shon shap utrai ulo kam trai utrai Jisu udah kenrat kalau ka jim ka jonga ba ka jompi Bat yang Gibril ada bansil, lane banson syap. Gibril tu lah yo yang jison syap ko jong bansil jong belai. Lapan ye so lane la bo kerpang iki. Lapan ye so kerpang iki. Syap ka met ko jong Jisu. Kita tu lah yo yang jison syap, long bala bo kerpang iki. Mending bo Jisu jongi. Orang yang langit yo la ye ki. Si berkat. Mending bo si langit jangan lah biang. Dari tra Jisu jongi belum kaplan. Tuhan kasi berkat ka bakram. Bani ka bangi berkat. Baru ni try Jisu ka kini boleh itu. Bagi kita banget pula pedang yo Jisu pula yo ya jing kapat ka jing ka asin. Kita jumlah ka itu ini balabu lapan esok terpang ini. Lapan esok syat ka met ka bayim. Kita ka met ka bayim ku jumu. Gidan ka met ka bayim. Kamri ka met ka bayam. Lapan esok ini ka met ka jumu. Om sikino-kino ki institution. Om hakino-kino ki company. Om hakino-kino ki organization jong na pathai. Ki sen jong pathai. Ni tra Jisu la bu kerpang ke ji mo jong a jong pi. La pani so kerpang ne ke ji mo jong a jong pi. Mengi dan hakamet ko im. Kabalong kabalang. Ho ina yo kan snowi ke kren jong syaki jong blai. Pasal Efrani balik ina kami kabalang. Gilong ki Kristen. Utra Jisu la bu yang kabalang ka jong. La pani so yang Dau try Jisu ka met ka jumu. Mangilong kerpang special hado rata. Ni don nang ning patai, hari ni mlong jong ning patai. Om try Jisu. Nok tau la bu kerpang ni don nang ning patai. Ni mlong pat. Jong ka patai. Ni don ka met ka baim. Ka jumu try. Dau menta hado ka basan. Balik ka jim Kristen kalong ka kerpang. Ka jim Kristen kalong ka kerpang. Namal kadai ke cingim kabadon ke cingkermen kabayim kajim Kristen kalau ngabak kerpang kabalong special hado rata nama kadai ke cingim kabadon ke cingkermen kabayim oh ngantip we beliau udah nak potai ubu yana ke jong ke cingkermen maka we beliau mi kipa kibu ya ke cingkermen Kidong ka cikirmen ki kun kiti jong ki kena yo puli kidong ka cikirmen ban le pha ki exam ban kiu syak man ka jong puli ka jong ki ban yo kami ujam kum ta ter ngidol sibu ki cikirmen hande ki cikirmen ka ba don na kini ki ai jong ka partai kila ban do ban dam no hande ka cikirmen ka ba im ka cikirmen ka ba don Pakistan ka ki cikirmen ka ba im ka ba don ka jiri ban ka bom cukut ka jim ka jong Pakistan kadai kata kecingim kabdon ne cingkermen kabaim ina ka cingkermen kabaim nama kita ngilong Kristen hari opor ko menta hawingin mi nang ne jaka ngin mi no nang ne yeng ka jong trai hawi klik breu balai ko pilong Kristen kajim Kristen balai ka long ka special pila mencoba peki lembak di pon ki mama kani ko menta kawasan kalong kajim Kristen kadai ke cingim kabadon ne ke cingkermen kabas kem ba kabim toli puli nak tiang ke jong blai nak Stephen kong ke jong Petrus kalnong ke banakong ngan puli ke ni ke khot kabalai hadu kabasan dengan puli nak tiang ke jong blai nak Stephen kong jong Petrus kalnong banakong ke khot kabalai hadu kabasan ke cingkermen kabaim kabau apostol Petrus uthok ni ka jingker khu yo blai ba yo pau Jisu Kristus ko trai jongi uba kat ba kum ka jingi snei ka bakrau ka jongu lapan kha arsian ngi sa ka jingker men ka bayem lapan kha arsian ngi sa ka jingker men ka bayem da ka jimi pat u Jisu Kristus na ki bayap ka basau sa ka jingyo kenti ka bompot ban ka bambet tingit ban ka bam semno ya ka la ri ha ki beneng nang ya pi la ri ha ki beneng
nang yepi yeno yepi yaki Kristen kaji Kristen yaki Kristen dua priang yu Jisu yaki bala sumar da bor ka jong bolai da jingai nang ye kaji penem ya ka bla kre ban penpau haka ya ka bakadu ong ya pil hir bau bolai un penpau ya kita kaji yo kenti ka jong haka ya ka bakadu ngidon ka cikermen ka baim ngidon ka cikermen ka baim ban ngilong kita kinong yo benta ngidon ka cikermen ka baim nomar ngidon kita kaji yo kenti ka bampun ka bam sep no ka bam merengat no ka bam du no kaji yo kenti ka bam bet tingit ka bam bet jahlia ka de kaji yo kenti ka bakun kaji yo kenti ka jong Kristen kumba ki khul kin yo yak jing yo kenti na kimi pa ngatip bagi kimi pa ha ka bol ka baret ka jungki ha ka jing balas ni ka jungki ki juale ban ken show ken dia kele ban thi ka ye ka sem man thi ka jaka ka puta kenang bagi kon ken yo yak ni ka jing yo kenti ki kon ki yo yak jing yo kenti ki kon ki dai kita ki bade hok ban yo yak jing yo kenti om ki bere ko na ba tan ki kon ken yo yak jing yo kenti mà thay số phổi ta nghi long ki khôn ki jong play nghi long ki khôn ki jong play ba do play wong pin yo yang ne ka jing yo kanti ka bane ni bom jukut ka jing yo kanti ka bom bon no ka bom betingit ka jing yo kanti ka khoi ka ba play ula kre nam ta jonga ba jong pi play ula kre nam ta jonga ba jong pi ka jing yo kanti ha ni ka pathai ka la bandu bandam no ngila bandu yak jinyo kanti no patre ani kermau ni gowe nginom do yak jinyo kanti habeneng nginom yo yak ni jinyo kanti ka jungi nginom yo bando yak ni jinyo kanti ka jungi ha ka ba ublei un ai ka jiem ka junga ba ka jumpi balangi puli na ka Siti Titus kani kalnong kabalai kadkhon kebasan harusnya. Ban penskem sisu yang dijinyo kanti ke jungi. Dia jumplai keren. Ha ke Siti jom Titus kalnong balai dekat basan harusnya. Dia jumplai kong kum ni. Ula pen em yangi om na jingle ka hok ka bang hi ngilale. Nan polis isin. Ula pen em yangi om na jingle ka hok ka bang hi ngilale. Andai kat bakum ka jingis ei ka jungu. Da ka jing sat ka jing kha asil bat ka jing pentmai umen sim khoi ya ubla the no kan hai hangi dau Jisu Kris unong pen em jongi ba haba la pen kesan yangi da ka ta ka jing ai ei ka jongu on yo pelong yangi kinong yo pateng on pelong yangi kinong yo pateng kat bakum ka jing kermen ka jing em bom jukot oh kani kalau ketien ka basisa kam di ketien ka ba shutau mano kam di ketien ka bala bandu bandam no kari ketien ka la persan sing boleh ngin long kinang yo pateng sigi bom jukut baki bom jukut ni sok men hab ni eman gaji Krista ko kene ko pon pleng jungi ka bangila bandu no iki jung ne pathai apostol Paul wonga do no ini jung ne pathai baro Manyau sun rumno igni ki eje jung ne pathai pharo hoi kidan kita ki balong ka jiyo man toy nga ndai ngal du no eki baro ngal du no e ka nam ko purom ngal du no e ka spa ka pho ngal du no iki eje jung ne pathai nga komen mga yo Kris ong Paul yenga ban im kalong Kris ban yam pada kejiman toy nama kajim Kristen kade kajim ka bakarpang kajim ka special kajim ka bakodo adu data ka bangiyo ban play un ko kui ni kentin ban ngay ban se isen pan baliu kajim Kristen kalong bakarpang kalong ka special adu data ka benta ka kong ka bangade pan yeslok ka bangade mangkren kalong kajim Kristen kade ka bakarpang nama thino yingi dakador ka baremha Akhir ini dah kedor kepada Mbah.
Kapta baar, kajim Kristen, kalong kaba kerpang, namar ngila yo ya ta kecuma, lembah ubelai, utra Jesus Christ ulama no kipop jawab jawab. Kau kapta kaba lai, kajim Kristen, kalong kaba spesial kaba kerpang, de namar ngila yo ya kecil penyesuk, ngila yo ya kecil penyesuk, banlah penting kena yang ini, bangim long shu ilang shun ke jong belai. Ringi long ki khun ki ba ye ki jong blai kamta ka sa ka jim Kristen ka dei ka special lani ko kerpang nama ada ban shon sha bingi daw mun sim khoi ada ban shon sha bingi jim jongi da ka bor ka jong mun sim khoi ba mun sim khoi dan na ka jim ka jongi nama taw mun sim khoi dan na ka jim ka jongi wanam so tho bakla yo mun sim khoi no shibon ki jing patai no shibon ki jing kren ki ni sni ka ba penbaklah yang mau dipakai jungi sepang lu mesti mukoi. Ini kan mau kalau ada pan ayam tiga jong play, bang ada pan short ya kecil ke jong apa ke jong pi, tahu mesti mukoi. Agak por ke bangi pediang, agak por bangi lain pendam yang ada sama Jisu, agak por ke bangi lain pan akino yang ada Jisu. Ingat yang ketemu im ke jong Jisu ada pan short ya kecil ke jong itu mesti ke jong. Kementar ke pesan, bak bukut kalong. Baga jim Kristen kalau kau berkerpang nama kali jingim kau dah kecikirmen jingim kau dah kecikirmen kau im kata kecikirmen kau mana ni bom cukut si bom cukut kau beneng bak kendo kira malino hani kecikirmen kum Kristen kane bom cukut si bom cukut